Shibanta Matang Jinshakri Hapok, Imlang Salang, Kasing, HRC Gade Kaway, Wami Bhasha Kamad Bankinir, Jinkasha Nirab Yakbardo Pasnam, Rinkat Kiway Rukising Balang Hapok, Premier Trip. Mentas ki santari Jamang Ajab San Kaway na Kishna Trikam Kanika Singh, Katak HRC Revoid, Sepni Circle, Klabateng Misha Kamad Ban I Jinkashan Yakaway na School Hapok Jirang Block. Ka Warmausa Secondary School, Kabadega School, Balasing, Naga Dorbash Nong Warmausa Revoid District. Naga Basinyang Daki Ben Bakita School, Nagamanta, Kikina School, Jonkanika School. Haganinga Chilek Bensinyang Layalam, the President Usamla RC Thank you. General Secretary Pinsuk Carcentil, Educational Secretary Feeding Do Lem, Makidukot HYC Revoy Sakni, Haljingadon Lang Kinong Hikai, Kikina School Lembat Rangbash Nong Kashnong Warmausa. Tui mau blame. Ubala penya ru ya chingelang bala yo pankren but I play the assistant teacher katega school Babu Marshall shooting. Ubala ku play but kitbok kitwiang ya kaseng HYC bakan lang kiu but trish tom nagamta ka lang salang. Phi dengan Elvin Phi dengan tu istau. Dan dia bagian Singapore berkondor dengan Sabjar Spasipang, bagian Yusko ye, nagal yang jengi kerang ba, abad harga juga for nagal yang gini di grup ane kiken hun. Ki badai pe nagal banta kabah kepenyan apa kesenong kat hawa jengi, bakam juga harga dok haji jengi. Ti harga mana kong yang lain jongang apan pau ya gajing priang snobha, ya ki nong kit kam. Jom ke NGO ko NGO bapaw po ko Western River ke jongi kata ga diga SYC Rihoy sapi ke jongi bar kham kan pang nam taw presiden jongka bar haju ko secretary bar haju ko ki membari bar ko ikat Rihoy ke ko tira le junga kum chaman jong diga school war masau UPN secondary school ngapan paw yung yang sumbaya ki baro kat baya poy ka nika por gani ga diga por ka bangila le se banon ba ga diga por ka kham koridor na kipor barok ke bangilayo po school bejoni ha ke bagawai na ke NGO ke bangitip ku mulai itu menebasang kata ke SYC Rivoy sep ngi jongi kawan ya ke ban kendu bar aga juga por ombak kita putang banwan Henry ban kner lo ke jongi ti banno senyang na ke banta ke jingon kam jong school ke jongi ya kan banta nagaring jonga ko murang ba kumucerban jonga school ngapan pau ji semua hadu kata-kata namar ni ke school ni sutu ba ka school UP hoi ngi biang ki pen ki ka chong jongi hare ni jor ko par ki school ni patlong ki babit mo biang bat kham kerpang nam ta secondary school ke jongi ke bala sibo ro snong bala rap ro snong na dong sadong ke bala le ro snong di kalau ngi snong ka khawan nam ta ke jongi ka ba long lakloi ya ban penjong lagi jongi ti na ka banta ke jingon kam juga school jungi MQE hang ne bikna school gibun kiben syong iduna tingi sutunan ngapan paur gi sunan hadu kata-kata ya kan kesang SYC ke baki 8 sngau ya ke baki pidan ha masim dak bano siang yak jingon kam jong school tadi kami ya kinahika kipi jongi kipior ka batni semua berai kublai ru ya kinong penyak jong nega school kum komunjing komiti na semua berai kublai kam tam ya ki prasipai ki bai don lang kane kopor per kumju pakam kodar pakam he kade pi kna dolong ki ka kongsan nam ta ka jongi ka dawba bangi wan ha kane ka school ka jong pi ta kasi nagale ka jongi kum ka nyau tap yut konsel se hoi sami ngidon ye kane ha kane kopor ya balun ai no senyang pi ini ujung ajungi berit ikan skam ba kane ka jing ajungi berit kan penlong dok long senam bat kan long kum ka jingkersan nam ta ka jong pi kum ikna school ke wan man puleng ne kum juru kan long ka jingkersan nam ta ka school hi berok kowe ikan man skam ba lamba kane ka jing no senyang jungi kane ka por lamba ibor iberit jungi Hikaman sekian ba kan long ke bersesok ya kalawai ke pernai namta ke jongi
ka jong phi kun la dong ki khna bawan puleh ne kum juru nam ta ka dong ba ka thai ni don kam sibun ni don sibun ki jing na ha ka bai dei bat ka jingang jing stak la ne ka puleh ka puthi ha ne ki dong ba ka thai ki jing ni kan man scam balang ba ka jing ilang ni tai lang kum ka school man ka MC jaga school man komite jaga school ka darbar snong no hikai bat ni ru kum jo kum ka seng ni ne trai stom kum no ban la ban ra susu ya kita ka jington kam nam ta jong phi ki khna school ki badai hok ban yo ya kata ka jing pule ka pasai la panong mata ki school ki jong yang ne no ka dong la phi nyor ya nu jor pa ko ki school ni sa din pha ha bai dei bat ki infrastructure la panong la ne ki la panong kita ki tiar ki bidon kam han ri so thu ni long ki brang don hakajaka brang kondong kum tang don kam ya kamen sim kum phi ki khna school phi don kam ni kamen sim ban yakun phi so thu bai la dei phi don ne ka jaka brang long kum ni ka brang ala panong sakit han ki brang khanduna sakanong kondong han dai la da phi kum ki khna school phi don ni kamen sim ban yakun yo la sa ko wai ka sni ni yo i ba ka school ka jong phi ne ka dong ka thai ka ji ka phanai lang ba ka jong phi ki bai don man ta brang don ka jing pule kum ta kan tiu na ka leng ka juga kum education 3 na school ban kan tiu phi kum ki khna school ba phin snow pha ban ya minat ya durut ha ka pule ka puthi phinya skap bat ko ngu ya ka ka kino hika jong phi ki ka ya phi kalau ai ka dei ka jong phi bat ka jing kaman ka dei ka jong ni la dangi ia phi phin kiu si jrong ni kum kino hika ni kum ka sang nyok trap yot council jong ka ri bhoi sab ni mantaka sing la yo ban wan ban ay ka jingrap habdei bat ki ben ki dia sang ka school hapo shnong war musaw kabdei ka school ha ka bala seng hi da ka shnong war musaw da ka darbar shnong war musaw nalang jingi kum ka seng na kapor shakapor ni ju mi shakmat ban yarap ha ibor ibarit kat ka bangila shakido gido ki badon kam ka jingrap dan marta ka daun marta sina yang jingi kum ka seng la yo ban yarap habdei bat ki ben ki dia hagane ka school kabdan hapo national war musaw ka ba de ka war musaw secondary school nalang jungki kum kinong penyat jongane ka school hadin ke jing pentip jungki sangi kum kinoi lam seng ba kidon kam ya ke jing rap habere bat ki ben kidas kum tan nalang jungiru hadin ke jing ya perkhat jungi gila don ke jing pu ban I know da kini ke ben bak das ba mta sing so ong ba kalong ka burum nam ta ka seng hi bor ko ha ka bangila yo ban yarap leng ba ki den ba ki ben ba ki des ha ka school hapo national war musaw ba da juga por ong so ong ba kum ka seng gijudon benta sya ki pajba ki bedon hapo jong ka dong riboy sep ngi jungi ban yarap kat ka bangila hebor ibor ban squad bodong nam ta ka school hang ne po snong war musaw ba kanang kiu hakiliang baro kamtam ya ka darbar snong hi bor koi ha ka banaliang ji kum ka seng ngaso bodong ba ngilong ki blak loi bari don menta bat ki ha kanong no ka por ha ka ba kum ka snong ka don kami kum kinalam seng ban ni kloi bener benta bat ki ni kloi bener bat ki ha ibor ibrit ka bangi ngila kata kri mesai ka basai ka bangakwa ban ong sa kanega school war musaw bara ju ka por akid bok kriyang yeg school ka banaliang jong ka dabal snong war musaw ki la seng ka ngadon ka jingkremen ba nangpo ju kanega school kin sami ki khna school ki ban solong ki klur jong kaneka snong hangne jong ka than riboy sep ngi jongi barak boy ba kamtam ya ribat ka jek bereu nalang jungi kum ka sangi kid bok yang ing school ya kinong hikai ya ka dorbar snong bat ya kikmi gipa bakin ay ya ka jingi tre lang bat kaneka school ba juga porong so berkerpat ya kinong punya snong jong snong war musaw kinong hikai kikmi gipa bakin ay ka jingi tre lang ba ngi kum ka seng ha ka banalang jungi kum ka seng nginang la ban yarap ya ki ba omtai ki ya kiwi kiwi ki school la dai kidu ki ba don kam ka jingrap na lang jungi kum ka seng